Kembali pibro ki perlok sa susin hakanega video ka jonga hakanega episode ko mai mata deng ko ban keren halor ko na ki post jong iba Jonas JTLD lamare hakane hadin ketugat ni ladap ya ka cere prosom de ila penmi ya kanega post ka jong i hapok page ka jong i bat halor kanega beta ba don bun kita kiba persyak mo ya kata ka cere blossom te parlok tungin ya ngap ya ka ka ba ini iri orang ba idon banong na ka benta jong gitu ki ba don ka jingya bisni hakane ka cherry blossom ka bala dang sudah option hakini kisni ki ba ladep te hakane ka pipej ke jong i te tungin nga ngan pule ya kane ka jing tho ka ba ila dep tho ba ngan pule tikat kum ka ba ila tho re ban penbun ngam la ban penjerong ngam kwa namar ba ila tho tikat kum ka jing tho ka jongi te parlok ik doi ngap ya kane ka jing tho ayu idon banong na ka benta jong ki khun kabri unyu trap unyu skum bat to nias ngap no mta na ka benta kito kiba junang bandai namar ka jing belong tamasa beper hami khalia ngadon tang ka wei banong lada mem yakwa banlej wat ya lej bat wat daj bat ya kiwe kibadon pisa banlej da om kwa ban ya lej ya ladi wat lej wat lej bat wat kentho ya kiwe kibalej namar kilej da ka pisa lajong om de baki krong ne pan naki ba kentho ti alor katu ka e pidon banong perlok te idang don susu banong sakum ni pan hana galan ki pelong ya ka horbel omdon ba kentho Rajasthan ki pelong ya ka Jaisalmer Desert Festival omdon ba daj Goa ki pelong ya ka Goa Festival omdon ba daj ha Karnataka ki pelong ya ka Hampi Festival omdon ba daj bat hak ki babun ki jela wat kinong ruai wan kinong ruai nong tem omju sngew ba endon ba daj henry hami khalea bat daj lut namar ba bihun bat yoi ba kami khalea ka kiu haka tourism kine ki ba daj sngew ba da om mon yala de shongkhop haying enai balain start bat wat persyang ban khang ne brang wasia kamon balai lut kiwe tang ban yo nong politics te hoi parlok haba snap ya kani jing keren jong ini iri urang ba henre ngasngu ba kade namar ya gitu ki ba don mensim man lek ai ken lek bat kumanga kumapi abangim don kapisa kumno ngi khanglat lani kumno ngin pen i mo ta kalenti ya ki we bangin khanglat khanglenti henre lada ngilek da kamon la jong pat lada ngimlek kamon la jo kamon ga jong hi te parlok tangane hakani ka video dengan saya akan dupat da ka wepat ka video hatu bising kumno ya kan ka jing post ka jongi bat sa share sa like sa subscribe ya kan ka channel nang ba pinang yo da ki we pat ki video kita muta perlok presibon presia jar mu yapi ki we bat la dapat kelas map ya nga kumunong penmi ya kan ka kubor presibon